singtin namar balayu ya kani ka kam ngilai keren na koi por ban ngong kam dei shu banang sadi ban mentangin keren ha besha ha besit kumni bakan long sisa ka jing mentoy na benta jong hilang baro bat shu up bat kani ngom bakala keren ngong ipi bat ngalada phone nang tu ka jakasong ya chief engineer bat prestad ya kani na benta ka jing don kam ngitep baka joint health kam tam kani ka juai kani ka kyang nong ba stadium ni kani ka wei ka bala la ban kata lot yakini kisnong ki mamarjan ki dong ki mamarjan badadon kino ki program kino ki jingile kai kiawan lot hang de baro tingi mohon ngiru kan supai kumne bat ngong yapi ka jingya sha kadai ka jingjo pilaya sha kata pusnam mentala dapsan pusnam dai na takada bangidon ka jingtumu ban nang le bha ban nang tai ban wan ra kita ki infrastructure ki babyang hapo pastit ke jongi umdai tang hapo GN complex hapo shilo umdai tang hapo shilo henry kiwei district ru kibadon hapo ke jela ke jongi kabanga kwa ru banong ipi ni kawai ke dei ke jingai smobha bagani ke scheme mentang idang penkre kumba pratli ki futsal ground ki bangin sina ringkat bagi floodlight bat kawai ngalarai banbu hapo jaites hapo juai angni balai ngong yang kata kanong namar ba nisung thu ya ke jingdon kam jong ki khon samna ke jongi bat kani ngani thu ipi kanyarap shibon ya ki khna ele ka jongi khamtam ngong ipi akapor changi